Unang mi khmat ka so yang constituency ba samnen malnyang mende ka arfu atre una opra aja arfuai la yawan play yu mau nong rem jaka MLA scheme jaka laume government LP school kabla amang pisa komba life nyo lak prapawaja na ka benta mante school ya ka building man pin bhai ka school ka bashke tang digil lentang bat katin ban maramat na ka benta ka roi ka par jang ka pule ka puthi ki khena jaka than laume Hane ka jing play yung maunang rem adan rikat rudu MDC ka sayang constituency uba share berlang maulong urang ba shnong uba CB rinta thiang kiri rang ba ki khena school jang kalau me government LP school pat kalau me secondary school baru adan rikat kimi pa jang khena school baru la yo ke jing rai bakal pang ni khena jang ka te ka school ban na ka jing rai power ni kiseng samla stang lau me yakane la pelang hapala jang ka school Kahari kaski kadai kaski kebakan pang ni obatni kau ni mau dong dem dam taban tei ya ka yung school ke batman jong da government office ta ya ki hab ki barit ki jongi ki la ai ki jing roi ke basur tenan naga benta ki khna MP school badru karpang yau samla rangba bala power menta galong kepada nongrim nadu basdang bad hadu menta badru daong date kedi balap kenang ho art pulai pindang job kene galong ke kentin ke basai na ka bensim ke joki komu nong mi khmat hei ke kamram ke ba ki jiet yang a komu MLA bak ke kamram tolong bakum ukpa jong ka constituency kai ka jing don kam jong ka snong ka ba hap apo ka soyong constituency nya hap ban pet ban jro ban penbit ban biang ya ka jing duna jong ki snong ki thau kham tam ha ka be dei bat ka pule ka puthi bat ka tanat ka koi ka khia bat ru bat ka umbam umdi bat ka lenti ka sengkian Hagan ka ski na dab da kajing teman ka bak pra ban yo bu yang ni mau nong rim na ka banta ban na ya ka building school ka bat thamai jong ka lau mei LP school manta ka sni ka la urlong ka ar puar tarik benai bakan ar ka dei ka jingsa jikan mau ka history bakan ne ka school ngawan pet ha ka por bangadang long MDC ar hajar khan riu khan yau bat ngayi bakane ka yin building ka matrei la care dei prasi bat kane ka LP school dei ne yin lentang ka magalong kumni bat ngong ngawan yuk jat hangne kum UMLA ngam kwa saksi sien pat ngayuk jat nganyo i bakan long kumni temanta ka jingkran jonga hakato ngakran kumta bat menta ngala yo banwara ya kan ne ka scheme ka ba lai punyau lak prapo hajar ban snado ya kan ne ka skor ha kan ne ka snong laumei government of school bon sien habang bu mau nong rim ngam kwa bong mau nong rim la pra kan ba ka jing train pas dang bat kene kalong bakum unong mi khmat ngabu katerkat khat santarik Januari senam arjar puar kontraktor de basdang no ere ke school bat ngabu por riu brai de ben pendap no nabar ngayai baki hep keberet jongi kirong bastat haka jabing hanrai ngayai badai kaying school ke bajot kisko si bah dawan wan jaskur la phong ha cái uniform na istri
dapat ke yang skor dah krau rau kan lo jadi sangsat hanrai ngap bo yang terkan kenang bagi lagi hap ke berit kejongi kibadan mentah ski house number 1 pinyokio no haka building ke batemai hang ta pin pabriu pini tenat ke building ro tenat kajabi ro kan pro bat nang ne kin sami kiriu krau hakari bad hajalla bad hakadong bad hakatai kata kene ke jing angnut jong badeng samlin kum unong yalam hoi hang ne halau mai kai ke baki riu rang ba kile ekran kum bala mention dei rang ba snong kila ong bagi don kam kerki ya kene ke ying school bahaki por ki bala lait kum bala kran samla kila dei ben yo ya ke ying building school ke ba bah nak ADB scheme Henry kan urlong atau kepor galong kecing sosi Henry ngong ngipi wat nai sosi don badeng sam unsa pendap ya kata ha kecing jai lenti jonga benyale ya kane kam kum unong mikmat baro kino kersan yiri orang ba kijupu yang kecing duai ban poi sia katong ban wara e kecing kela jaman ta wara ini ke skim hang ne lai pon jau la prapojar ndai bareng sambai dai ke to jing duai jong pi ka urlong ken kecing duai jong pi ban wara jing kela kalawan bat kene ke skim kadai kata kecing duai jong pi bang iyo ini ke skim kumni bat kene kenam kot tangate ngandum kan lupa dia ke ke bang don ke jing mun na ka mata ke ke school ngampat dai ban hon dang ke live punyau lak prapo haja ngan pet ya ke badang don kamru ngan hap ban penbet penbiang habe dai ba ke surrounding jong ke school haga ke snam ke mamanta bat ki snam ke lalait no nga Kenya ke jing Arab na ke education gala poi kumba lai kuruduna nga pai kmat hapo ka constituency kumunong mikmat bahaka ne kas nam gaban dangwan ngan pelek jing mut kambun habai dei bat ke education department kumno bangin la banwara eta jing kala haka pule ke puti lengba ke infrastructure ke babit ke babiang habede ke building school jekumta hari ka dong dingyai jongi area dingyai jongi gidon kateka maula ingot government LP school ka great government LP school but hawai ru kidang don yakini ru labu hakalan lada kapor kadang don mentah ni katem ngan pendapat yang ini lada kam dan syuru ngan pet hadir andala job kemalong usamla arfulai pai ba kene ke skim ke bangayo hakene ke snam ke balalet bat menta bat hakaban sawan biang ru anayo biang la kumno kene ka sansnem kan terkat ke conga kalong kan poi kumba sau kurur sitangi ai na mata ka building school kan situ ya pi kadon kecing habede bekam school kumno ka building ban pendap hante po snong no patau bai doktor kediram si ilong mene bat na kaleng jonga ngamla ban le daka sanction jong government bat ngalabu karpangru wad daka mene skim cipaulat kay ban menang ne bai doktor kediram si de bai education iwan senga bat ki riurong ba jongi hantu le don lang bat la le ya kata je kumkin nong snong hakane ka snong laumay kat bangawan na kito kipori pa meswa i baka jing ke jongi kumno ban yo eta kot ke kia lada ka kambiang yen yo ya ke jing kot ke jing kia ngidai ban le khoi lada ka kam don kumno le khoi te mantang i ka lapoi man na triu ka ying lano de ikor shor Badru lapan sekau sengaja orang basnong hak tiga dong mission kaduna pelat kartop sentek
ban mentara lapa ya kan ka top kan poi kan ba pra powei hajar ba thiet ki sentek ban pen biang ka hang thia dong mission bandro ya ka ai ka balai kran nam ta ka dispensary hang tai ngayo i ban ka li balai ka kenja hiong kim don kinos ki basa hang ni de nga sukan ma wi de ladaki nong sumar kim don batski bat mir nga chak bu jikan li hato ka jingpang kawan tang men ski mo hanai man mir ro kawan je kom tang la perkhat kum o MLA ngong hi don kam ka ai ka jing tu da hang tai ban ki ong kam biang ka jakasa ka ru kam biang ka lait ru kam biang ka jing ke ru kam biang kum minong trei kum inos kan thai nai ti te ban pen snga nyakta hap sna su ada ka building ke bas camp ban menta labu untuk ar paulat la kod tendar sa stang ban alot ban pentrei no yang tega dispensary ban kendiat ski ngin sayo la kum no ni kasna manwan ngin bu no se mau nong rim na ka benta ka yo hang te po tri snong lau mei ka balong san paulat ban pentrei no tega yo hang te ngang sko banong kom unong yalam bangai ie jadi ka dong ka tan bat jadi ka snong lau mei bat ikiwe ki snong ki badan hakade ka dong tinggi area nala pai kmat ka ka banta bat kumno ban pen itenan bat ngalabu ka cingkali yalde ngam pat juya i ba ka no ka snong ka ban yalong bar persya bat ka sorsulo dah sorong baka konstitusi jonga kayo ikan tiang yang sosilo ndai tang ban suyai ngakwa ru baka roi kapar kan long kum kasilo je kum ta ngilai plan kum no ban wara susu yang jingya jam kiri orang ba kila ai ke jingmut baya kan ke surok nang ne satai nong long salau meru menta kalajon hakalenti sai lapan kre bat ngan karban bahagi de kiski ngan saai ke tip chapi ki reu rang ba ka jing yakot ke jonga bat i chief deputy chief minister ban penbet ya kane ondai lawan nak Delhi ngan se kran kumno ban penbet bat onda biang kakam ngan son biang sai sisien na ka betul ke kakam ban bu mau dong rempang rapat hat hakaneka swaban boy sa sansnam kat thong ba khmat bang trang kalong bakalanti yang kade ban biang ka surok komba mundi ka pule ka puchi ka tanat ka kot ka kia bat ka rap ka riang kade ban biang hakaneka konstitusi jongi bat kum MLA uba ikar pang yakin nongrap naka MLA scheme man nausnem ngalabu sikrur ba sikro san paulak dam tan nongram kiwe kinong mikman kijukran haswa banjalap election di ye kinongram onda ladam kim yo i jing e kinongram tengah ngabu kerpang ye ka scheme naka MLA scheme kum ka financial assistant naka betaki nongram si pau hajar kau ekonomi yang mentah kalau pai kembasan hajar ini jangan terkat ya kane bagi tu ke bom alam ni yo ban pli kala dalam ta joki bakin penhe ya karap karyang kebalong kalat kamai ban penang posta ya ki kon ki jongi dadon nang ne bat kini ki hap ki baret ki jongi ki ba pipule hang ne wat jodo jinggerman Badeng Samlin MLA pada sipkas dakaski ipule LP school kumapi ndaira kataka English daka ABKD ban menta lalong sua MDC lalong MLA lalong minister te mentaru ngakmi nanti ba piru pinlong kum kita kan ngai masiam lang hang ne ba ngawan hang ne kasnong lawe nadu bakawan ke jingya teli
bat ka jing song sok ki kampen roy kila toy kum kiksa tengah kwa kumbawi presiden jong ka senglong kmi dongin pene ya ka song sok bat ya ka jing itali ba ka shlong jongi kan yo ya ka roy ka par kum ka ba kam statusu ban ya ki wei pan tengah sko banong ya ket bok ke ruang ya pi ki nong song snong jong ka laumai hi barok ka wei ka jing start ka jong pi banwara ka jing dai ba ka jing tali bat banwara ru ka jing jan bat nong mi khman ka snong ka long kum ba ka long kum ni deling ba ka jing start jong pi ki nong song snong yung school ka paminta nila abanong ba kala kami jay durso kat kum ka jing yai jong ka jong ba kapor nili po amtli ki mang banyak keren bai baden ngaken mau agak tukas ngi kabeningkong kalong ya kani ka school bat ka baar kalong ya ka dispensary hadin menyelia keren nakaliang jung ibadan nilapen pau bayin persang ban penurlong ya kani kajing kwa jongi kum kasnong bat hadin kata mangigun kiru ramba kirkhat executive committee jung kasnong nilia persang hi ban pinken mau ya ibadan nakapor hakabide bat kanika school ka jongi bat ka snow kumen kalong ngam kan mau shu ya kataring hending akan mau bakadai ka sniu belai haka janmit ka sniu belai ibadan nila pon yana yong babu kato ka ba kiru ramba jang kusnong kila annon minta kala urlong bat hagan ka sni ngan ya tho ya pi bagi don takto ka ni kiru ramba iba manga ngalakhot haying jongi ban ya tho ya kata ba haga biade bat ka jing annuot jongi kum kasnong nakaliang ibaden ngila pentir ba kala urlong kaskhim kala rung bakini kiru ramba ngan ya tho ya pi kumba nganga kemen ngingi kemen makiru kila kemen hadu kata-kata banangka nisnau tuhi ya ka kam sarkar ki habanya ki prosedur ke bapher kat hadu uneu banai baladem ba nilayo ya ka work order naga bentaban pentrei ke school ha ka jingman ka balai pun nyolak rapau hajar tingka bakali ke school kadon kumbah nyau kamera bakani hadin mengilayo ya ka jingtim nakaliang jongi nilalum ya ka executive committee jong basnom ban ya penbek haga biete kumno bangin le ya ka kam ngan ya thu ya pi ba nakaliang jongi ka executive committee jong basnom nili prakhat bala kumno ka dei yangi bangin penlong ya ka program ban bu yo mau nang rim hadin mangila sim ya karai kumta kidan katto kani kibaong kumno kaskim juplut kaya kapor kaskim kabatang lai penyulak ru hingga pimit sniyo baik ba ringan om ba hakasnong jong ihi kani kalai po nyulak naga benta kani ka school kaladai ka bakrautam kabang ngimpat juyo minno ru hagani ka school ka jongi kumbala om do presiden jong ka seng samlasnong bangin yo life nyolak shisin yo naga benta kani ka school ka jongi kublai shibon badeng naga benta ka jing syamkhia ka jongki ya ka jing pinsngau jongi kumki riu ramba baro hapo kasnang nangta sa kawaipat kabenta kabangila pinsngau ibaden dan nakaliang jongi kiri orang ba nila budin ya kata dispensary hantai
Bangakan mau ya ke bayi badan yong. Bang ibu Ahmad jongi. Bain snow bah ban ya ram. Ya ka fencing jong ka ke dispensary. Ngalasim ya ka jing keren jongi. Ha ka bayi long. Babu. Balai punya persyang hi mapi. I baria tumini. Ngangan persyang da ka bahe da ka bakra. Monga ka taru ka dei hi baden. Ka bangi tingin ya persyang kumno. Baka mas snow kuman ka mga kwa ban penpau ban tu hakmat jong pi kinong song snong jong kani ka snong ka jongi baka taru kala urlong haka jaka bangin buddi ni fencing ibarit nilala ban yo da ka building ka bahe na ka benda ka dispensary ka balong arpau lak tingka Nada benta katai ke dispensary ke jongi. Hakaba onsna artili ki sitai puatar. Bakin syong ki nongtrai hantai nado ki ANM ki nos ki chokidar ki syong bay hantai baro arbusau benta. Kabo motba kan long ke jingkar kuye ke snong ke jongi kada don ke bapan ke besitom ki jing sitom ke balong organ. Kini tangapo kan ke sisnem. Kini kijing anut kijongi ibaden ilala ya kapan penurlang. Bangali tu ya pi ya kapan ngim kwa banyak bupau pedeng jong pi ya kan kapor. Bagata kalong kaladon kajing ya pelan na pedeng jonga bi baden bagi orang ba. Saka weipat takam naga benta kan ke school. Balada dia bagata ka urlong. Lada dia apa kata ke urlong kanlong ke jingkar ku ya ki dong hikai kanlong ke jingkar ku ya ki kme ki pa ki pa skol hamne kanlong ke jingkar ku ya ka snong ke jongi tenre ya ka ne ngan nampak ya thu ka dei kai namar ba kadang sa ha ka jintrai la kan urlong ne kan urlong hamne mine keren baik tangi ki kam ki bala kikna bakin long bat bakin urlong Mana kermen skam pada kajinya dua ilam jongpi kilong kime kilong pa jong snong ga jongi ke riurang ba ya ilam ya kakti kamon ya kakti kadiang banyak kersalan ya ki riurang ba jong snong ke khot ke executive committee jong snong kersalan ya ki khon samla jong snong ngangai Bagani ka jingtmu ka jongi rengkat ba ibaden kan urlong balada kani ka urlong nanong yepi baka jing khawai kan long khamarsha khamlaisha bania kani ka balong menta kani ru kadang don haka jing trei bala ka jing bot din jongi kum kiri orang ba rengkat berwe maleu jongi